ke Assembly of God Secondary School Siejlieh, mynta kesing Hatmajai jong taïew, kalau yo ban Pynkupburom yaki samla pule Kiba La Pas bat Wan Shakhmat hakani ke exam SSLC jong snem hajar pulai. Ki samla pule jong katei ke Skul, kila yo ban kheit yo so jong ke jingjop hakani ke exam SSLC, kila don kumba ngut baroh kynthup, ya Kiba La Pas haka kyrdan first division, bat Kiba La Pas kiwei bat kyrdan. Katei ke sngi uba Gabriel Wahlang MDC MLA ke Nongstoiñ constituency ula longkum ukongsan ban Pynkupburom yaki teki samla haka G.W.Nonglang ringkat headmaster katei ke Skul Reverend Dr. M.S Nongrem uba G.W.Nonglang Deacon ke Assembly of God Church Siejlieh kinong hikai ki Khynnah Skul lempat ki kimi ki Kiba La Wan ban sakilang ya katei ke Jingpule Pynkupburom haba benrap iki jingkren ukun turu iki Khynnah Skul dak bauloong ki Khynnah ki belayo ban kheit yo so phim dei ban cukut tangkat ni hendrai kan ni kadang dei tangkat jing sedang bat ka burom ningkong kan long ya phi bot sei ki kimi ki pa jong phi nak ta kan sawan sa syaki nong hikai ki bala pentebit ya phi begin, 'cause this is not goodbye. Just we love you, to take with you until you're home again. Kadai ka jing sultanat, ka jing penjan, kadai ka bakom santam, haka bang yo man ay mensim, ndai taki school ki bahe, ki babunba ki Khynnah Skul taki hajar ngut. Ada gi don kam ban ay mensim ro ki school ki baret, ki basno du jingkerman teng bang tet yang i don ba itu ne. Te kane re ka mensim jonga ba, haka ni kala tiya ka jungi don baret, don bahe. Ni long kaju, haka len tiya ka jungi. Kadai ka bagi bu akhman. Barkum jo abang ipait ya kani ka jingnon kam jong di school kat sibalai lai sangsat ban pait ya ki school ki jongi ya po ka Nongstoiñ constituency la bilik pait ya ki government school ni i building lai sangsat ban pait la bi pait ya ki school jo ki missionary ki pero lai sangsat ban pait sai ka lawe jong ki school ki bapanya lada nakalian ki jongi ki nong ki khwan Yendon ka benta ka ban yarap lam ban penroi penpar la ka dei ha ka infrastructure la ka dei ka jing thukam tungjam la ka dei ban yo ki gran ki fair na ka liang jama sarkar te na ka liang jonga ku wei na ki nongelam ki ba fi bilabo na ka ni school ka fi yarap lam ha ki benta bilabo yang aban kran ngan kran nalor ki jing don kam ki jong ka school bat lada ka don kono lat na ka liang ka jongaru ngalong don kuloi ban ya don bentalam Kanang wa kumno ban kentiu ya kani ka school aba kentiu kani ka school kalau kentiu ka sinong aba kentiu ya ka imlang na salang ga joni kalong ka badon kam hadu kata ke komi fi ki balang pas nangi so kuman mo pilayo ka certificate ndai kadang dai ka jing sedang jo ka lutiya ke jong kadang dai rang ka jing sedang nang ni Shakhmat kidang bonba ki maujam kaya pinap kam, pinlap di jinge, kaya fair, kaya pin saman. Barkane ka senjam ko baningkong kaya jing ay mensim ko baningkong ni pi bangala pas ya kelas 10. Mentasa ka kelas 12, sa ka BA, sa ki MA, sa ki PhD, ki deng bonba. Ngakwa manong ya pi hato kata ka jingkut jingmut ka jingtrang nga jong pi kankut hang e. Kidai nei bandon ka thong nga jong pi hadu kano ka benta ka pidai ban poi, ka pidai ban kiu. Ban kentiu baningkong ya ladi ban kentiu ya gayin ka sam ka jong fi ki bala tre sitom nam ta jong fi bana ka ju ka por ban island ban samlem ya ka jingnang ka jing start jong fi sha ka imlang ka salam ka balong ka badon kam bat ka ju ya ki hap ki baret ki jong ya tap ti baroh mon ne dab de man pas hap ti tap re subang mo tada pile la jong no pi subang re
Subang rin ni kong pi na ambil. Oh ya lah jong pi kemen. Ada. Dah kamu pada feel pi kamu subang rin ni kong ambil pi kemen. Soalnya ada dua kelas. Dengan aku apa nak pi ba? Kabanding kong ada ke jong pi. Basosi ni kong di mana? Pi. Mangai di mana si ni kong. Baar kawan rai ka ying kasam. Katno biapan berkat katno imei pai la tristom man bo ipia kene ke skul. Katno ka jinglot ka jingsap. Ka ei ka pila ban ai chaki kumbang ong mane. Ka skul ka snong gal ai jinge janga ka ei ka pinai biang hayen ka jinge. Kata ka jinge ka dei ka jing pass ka jong pia ke exam. Lara pi pass ke exam ka jinge ka baningkong tamba pini ba pek mai nga i je pi. Tamba ka result ka jong aru ka dei ka bang dei. Damala result so nga i je pi de marat ne. Tapo pada kan mau bahaya kini.